Director of School Education mentakasngi khandai trek naiving arjar pusau lapha kopi syabaro ki school khamtam hapo nong ba shlong ban ai de shuti lane ban khang ki school hakish pho trek naiving arjar pusau nomor ke jingwan jong klur nong roi rok risapngi kata Brian Adam nakabanta ban penlong ya ke concert hapo madan polu ban laong ba kani ke jing pen bana ban khang ki school kalong balesi kala pendon de ki jing deng kali ke bajur lesai kasi nomor ke jingbun jong ki paj ba nong wan hakate ke concern kumtau director balong bahakli bat ki badai pej ki school kila sodai ban subu no da syuti nak benta kate kesngi pakonom don jing thut ki khna school baro bat shu ngila yo I lung ba kan ko video ba utai klon nong roi ula dab ban poi menta kesngi hapo nong ba shlong nak benta kate ke concern